Ngeit skhem baroh na pdeng jong ngi, ngi kwah ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi kwah ïa ka jingkhih ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad to ngin ïa peit hangno U Mynsiem Bakhuid u ïoh ban trei lane ban khih. U Mynsiem Bakhuid u trei bor bha ha ka jaka kaba don ka jingïaroh, ka jingpynkhraw, ka jingpyndonburom ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne ha ka kitab Salm kaba 22, ka dkhot kaba 3, ba U Blei u shong ha ka jingïaroh jong ki briew ka jong u. Kumjuh ruh kitab Salm kaba 50, ka dkhot kaba 23 ka pynkynmaw ïa ngi, haba ngi ainguh ïa U Blei, haba ngi pynkhraw ïa U Blei, kata hi ka pyndonburom ïa U Blei. U Mynsiem Bakhuid u ïoh ban khih ha ka jaka kaba ju pyndonburom ïa U Blei. Kata ka daw, pyndonburom ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi kaba man la ka sngi. Da kaba ai ka por kaba kyrpang ka jong phi man la ka sngi ban ïaroh ïa u, ban pynkhraw ïa u, ban ainguh ïa u. Haba phi leh kumta, ka jingïaroh bad ka jingmane ïa U Jisu Khrist ka plie jingkhang ïa ka jingtrei bad ka jingkhih ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ha ka Baibl don shibun ki briew kiba haba ki nang ban ïaroh ïa U Blei, haba ki pyndonburom ïa U Blei, U Mynsiem Bakhuid u ju ïoh ban trei ban leh kam bha. Pynkynmaw biang ïa phi ïa u Syiem David uba ju ïeit ban pynkhraw ïa U Blei, ban ainguh ïa U Blei. Haba u ju leh kumta, ka Baibl ka ong ba ïa ka jingim jong u la kyrkhu bad u mad ïa ka jingjop ha ka jingim jong u. Ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 16, ïa u Paul bad u Silas, mynba la kem ïa ki namar ba ki ïalap ïa ka gospel, la set byndi ïa ki, la teh la khum ïa ki da ki kynjri. Hynrei hapdeng jong kata ka jingshah set byndi, hapdeng jong kata ka jingshah teh shah khum, u Paul bad u Silas ki la jied ban duwai bad ban ïaroh ïa U Blei ha kata ka jaka. Haba ki la nang ban ïaroh ïa U Blei ha kaba kum kata ka por jong ka jingeh, ka Baibl ka ïathuh ha kato ka lynnong, ka wan ka jingtrei ka jong U Blei. U Mynsiem Bakhuid u wan hiar ha kata ka jaka ha kaba ka don ka jingpynkhynñiuh jumai. La pynkhih ïa kata ka ïing byndi, la pynpra ïa kata ka ïing byndi, la pyllait ïa kita ki nongsah byndi. Ki kynjri kiba teh kiba khum la pyndukut. Bad shuh shuh, kaba kham sngewtynnat shuh shuh, ka ong, ka Baibl ka ong ba u nongap byndi bad kumjuh bad ka ïing ka jong u la pynim, bad ka don ka jingkmen, ka don ka jingtrei ka jong U Blei kaba khraw kaba wan ha kato ka ïing. Ka daw baroh ka long dei namar ba ki don kita kiba nang ban ainguh ïa U Blei hapdeng jong ka jingeh. Ngi im ha ki por jong ka jingeh, ngi im ha ka por jong ka nemsniew, ngi im ha ka por jong ka jingsheptieng, ka jingduh jingkyrmen. Kam dei ka por ïa nga ïa phi ban khuslai lane ban sheptieng lane ban khñium. Hynrei pynban ka dei ka por kaba ngin jied ban ainguh ïa U Blei. U Soitan u ïaleh katba lah ban pynkhñium ïa nga ïa phi, ban pynlut por ha kaba kum kane ka por ïa kaban ngin kren lorni, ngin khñium, ngin sngewsih. Hynrei kita baroh lada ngi leh, ngi plie jingkhang pynban ïa ka jingtrei jong u Soitan. Wat khñium ha kaba kum kane ka por. Ngan pynkynmaw ïa phi ïa ka jingmaham ka jong u Apostol Paul ïa ki bangeit hapoh Korinth. U ong kumne ha ka shithi ba nyngkong Korinth ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10. U ong, wat khñium phi, namar kita kiba ïa khñium la pynjot ïa ki da uta u nongpynjot. Kata ka dei ka jingmaham ka jong u Apostol Paul da kaba u shim nuksa ïa ki khun Israel mynba ki mih na Egypt. Kito ki khun Israel kiba ïaid ha ri khlaw, kiba khñium ïa u Moses, kiba khñium ïa ka manna, kiba khñium ïa kane katai, ki dei kito ki khun Israel kiba la pynjot ïa ki ha ri khlaw. Hynrei tang u Joshua bad u Kaleb bad ka ïing ka jong u kiba nang ban ainguh ïa U Blei hapdeng ka jingeh ha ri khlaw, ki dei kito keiñ kiba ïoh ban rung sha ka ri Kanaan, ka ri jong ka jingkular. Ma nga ma phi ruh jied ban ainguh ïa U Blei hapdeng ïa ka jingeh. Ngi don ïa ka daw shibun ban khñium, hynrei to ngin jied ban ïaroh ïa U Blei, ban pynkhraw ïa U Blei. Namar kata ka plie jingkhang ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ha ka shithi ba nyngkong Thessaloni ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 18. Ha kiei kiei baroh, kaba mut ha ka por jong ka nemsniew lane ka por jong ka jingmanbha, ha ka por jong ka jingduh jingkyrmen, lane ha ka por kaba la kyrkhu ïa phi, ainguh ïa U Blei. Namar kane keiñ ka long ka mon ka jong U Blei. Haba ngi ainguh ïa U Blei, kata ka jingainguh ka jong ngi ka pynkhraw ïa U Blei bad U Mynsiem Bakhuid ban trei ïa ka jingim jong phi, ban pynlong ïa ka jingim ka jong phi sa shisien ka jingim kaba khlaiñ, kaba koit kaba khiah, ka jingim keiñ kaba la pynwandur na ka burom sha ka burom. Kaba ar, kynmaw ba u Mynsiem Bakhuid um bud ïa u briew, hynrei u bud ïa ka ktien ka jong U Blei. U khih ha ka jaka kaba ka don ka jingpynbna ïa ka ktien ka jong U Blei. U trei hangta. Te ka daw barabor pynlut por ha kaban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ha kaban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha kine ki sngi ngi shu lap, ngi ïohsngew shurum shaneng tang ka jingïakren tang shaphang eh lane ka jingsniew. Hynrei kaba dei eh ba ngin phla, ba ngin kren ïa ka shyntur ka jong ngi ka long kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar u Mynsiem Bakhuid, haba phi ïai kren bad ïai kren ïa ka ktien, un pyndep ïa ka ktien ha ka jingim jong phi, ha ka jingim, ha ka ïing ka sem ka jong phi. Pyndap ïa ka ïing ka jong phi da ka ktien ka jong U Blei, da kaba pynmlien barabor ban pynsawa ïa ki kamra jong ka ïing ka sem jong phi da ki khubor jong ka ktien ka jong U Blei, da ka jingrwai, ka jingïaroh kiba ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Wat pyndap ïa ka ïing ka jong phi da ka jingïania, da ka jingïamai, da ka jingïakhñium, lane ka jingïakren sniew, lane ka jingkren lorni shaphang jongno jongno. Hynrei pyndap, ai ba ka lyer jong ka ktien ka jong U Blei, lane ka jingïarwai, ka jingïaroh, ka don ha ka ïing ka sem jong phi. Phin ïohi ïa ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid kaba wan ha ka ïing ka jong phi. Ka ïing ka jong phi kaba ju mad ïa ka jingsngewsih, kan mad ïa ka jingkmen ka jong U Trai. U Mynsiem Bakhuid un trei. Bad phin ïohi ki sngi shakhmat jong phi ka don ka jingpynthymmai ka jong U Blei, ka don ka jingtrei jong ka jingpynwandur ka jong U Blei. Na ka jingim ka bym wandur sha ka jingim kaba wandur, sha ka jingim kaba itynnad, sha ka jingim kaba dap da ka burom ka jong U Blei. Bad kaba khatduh ka long, u Mynsiem Bakhuid u ïoh ban khih haba ka malade ka jong ngi ka la ïap. Haba ka malade ka jong ngi ka ïap, u Mynsiem Bakhuid u ïoh ban trei borbah ha ka jingim ka jong ngi. U Apostol Paul u pynkynmaw kumne ha ka shithi sha ki Galatia ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 20. La sahnarphna ïa nga lem bad u Khrist, ym shuh ma nga ba im, hynrei u Khrist keiñ u im hapoh jong nga. Kumjuh ruh, shithi banyngkong sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 31, u ong, nga ïap ha la ka sngi. Ka mut, ka malade ka jong u Apostol Paul ka ïap. U Blei u ju trei borbah ha ki briew kiba ka malade ka jong ki ka la ïap. Namar lada ka dei ka malade ka dang im hapoh jong nga jong phi, ka kah katba ngin ym lah ban ïohi ïa U Blei. Ka pynlong ïa U Blei ba un ym ïoh jaka ban trei ka jingim jong ki ha ka jingim jong ngi. Na kata ka daw, to ngin sahnarphna ïa ka malade ka jong ngi, pynban to u Khrist un im ha ka jingim jong ngi. Te hangta phin ïohi ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid un wan ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka jong phi, ha ka balang kaba phi shakri. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.